ka public interest litigation PIL ha Meghalaya High Court ye ka bol Ujor the way court jong seng samla laim khra pulun halor ka chingsneo ka Surok Nongrimmaw laim khra kala penlong ye ka Sorkar jela ban ajung kular ban marmot no uba Ujor ka PIL umdai ba udai tang nong song sunong laim khra ndai udai ru advocate ha Meghalaya High Court ba udai ru bla itho kerteng kumu ba kri sengkrem kacing ajung kular jong Sorkar jela ban simkhiai kani kadai ka bla persengau do legal counsel jong Sorkar jela ha ka division bench jong Chief Justice Sumansen but Justice HS thank you ka Meghalaya High Court klap priang kani ka PIL na ka jingyu ik sakhi bolonra Khmat ya ka jinglong jingman ka Surok ka bla sneo bat char Rathai baru ban batha ik Sorkar baga deben IT kaipot baga kam ka bakala kular ban le ban penmana bakan sasyong bishar biang ha ka live hotrek kulalangkot arjar afnrio Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam, ka jingmat lani ka rukam syed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka wei ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya